kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingtwa Khyndew ha Sonapur tunnel ha East Jante Hills kala jor Biang menta ka sngi kablawan ra ya ka Jingthot ha yat ka Ïeng Jingkieng. Kat kum ka kubor na kibulit ka East Jante Hills laong ba ka Jingpen khot ya ka twa ka dang yat hadu menta handai kala don pat ka Jingsakut Jingkieng. Kate ka jaka ka de shibenta ka National Highway 6 ka ba penya so bat ka Barak Valley jang ka Assam, Tripura bat Mizoram. Ka Jingtwa Sonapur tunnel ka juja haman bather ulap balapsan na we usnem sha we pat. Hakway pat kalyang kinong shnang ka Sonapur kilapan pa ka jing sngokya halor ka Jingkieng ki kali ha Jingkieng Sonapur ka bala manwan ra jingmai ya ka jingshngan ka Jingkieng. Kilong kani ka Jingkieng ka de ka bakongsan ka penya so ya ka jala Meghalaya pat kibenta ba shirum ka jala Assam, Mizoram, Tripura bat Manipur. Kinong shnang kilakan tui ki bor ba de pet ban shim khya ban de AA bat ban khangi ka Jingkieng ki troki bakit ya ki mar bakya ha kani ka Jingkieng. Panat na ginu ki jingja ki basnosi.